Tekane kade ka jinga tu khanash phang arngut ki samla hakaba kini ki shijor ide ki samla ki bas smart bas ting bha ha ki ba bon kilyang kham tam ha ki kamen sim kilong ki ba testa bha shing mani bar kilong ru kinong elam ki ba shakhamat hendrai haba baro arngut kini kilaya shongkurem kai ka baja kalong ba kelas dang ban jaitu ha ka ba kim ju kham poi shu shing mani bat kelas dang ru ban le jingai na play but kumni da bon snam kila im ya kum kani ka jing im kan banang kala ki sngi kita yauru utau kurem ulas dang sa ka dikiat but onda wan phayeng harang ka jingbu ajung o ujukran ki kitin si kitin sneo but uju Shoh uju dadru ila ka kurem man la ka por but man la ka janmet kata ka kurem bapli ka haban pen khre jai u da ka jing sngoret bat ka haban abru yu ha jing khang ha bon da wan phai na jing bala harang kat ka jing bua jing tanglang jung o bat bun sin uju Shoh uju dat ya ka kat ba ka bapli kata ka kurem kamban se ban shusha da ka jing thang ka se bala ka wei ka janmet la jaba kat ba kata ka kurem gadang am bon wan phai tau lok bat kat ba gadang kan mau shphang tu ki sngi ki me ki ba uju Shoh uju dat ya ka kala shu yam pang not be marway namar ba kamet ka pha jaka kala pang lot nak jing cha Shoh jong tau lok bar kumno ki khmat jaka kala kom let pet sha kata ka wei ka kendong hayeng ha ka ba ki jubo ya ka bible kala yo I ba kata ka jaka kala dap da ka snor thabawa suda bat ya ka bible rule asop do pum bat kala shim ya kata ka bible bat kala nyat ba pen kho ya ka hangta kalakan mau biang ya gitu kipor hakiba kitang ya samla makat no kilong kibriu ki bas smart bat shirhem ha hakikam mensim hendrai haba ka pet ya ka ei ka baja mentapat kelas dang banja umat bat kathang ka mensim namar bakas ngotho bakala jingai na ublei badangta da ka jing sngosi kala lej ban shong habaranda kelas dang biang ban pliet bat puli ya kata ka bible harangkat bat ki umat ki batuj bat kala duai ru artat badandau tau lok lawan phaina jingbela harangkat ka jingbu aj ulai phla hakaba usyamba ka kurem jungu ka shong habaranda bat baka puli kot ayure kumta umsyam lahalai e bat jar ulayat pan pet kale ayu andau la poi hajan yu penban baka puli bible bat baka dang duai harengkat ki umat baca bau yo iya kane kata kalak tajur bahaya u bat jar lalet rungno sapo yeng na jing om ban lethia anda kata kalok kala kendet na kata ka jing duai bajeliu jongka kalapet ya kapor bat kala yo I bala miet bah kala nang perkhat halade ba imat ulok jongka lalet kelon buat shano hendrai anda ka rung hapo yeng kasyam penban ya ulok jongka baulayo thia hajing thia bat uklam mai uklam halai ayaka balandala men step kata ka kurem ha ka jinglengo kala kali kumno urung sapo namar wa khlam yo iyo utau kurem ha baula khe bat ula jubak ula ong keme habang ayo I ba piduai bat puli bible bat jau umat ka jing skosi lakta ba dung shishay ka mensiam jonga panakan mau biang itu kipor ba menshwa pangiju smart ba banya duai lang bat lapan map nakaru ya ka jing sneu ya ka jing long ba sneu jong u bat ka jing le tomet jong u ya ka bat ula kularu banadu kata ka sngi un penduna bat kiarno na ka jing di bu ai bat ukloru ban wan phai biang shaka jing long ba bha kham tam hak banya duai lang bat smart biang hakikam mensiam te paralok lingba kane khana ngila ban penyadai babun sin kum kini jingja ki juja bah ki yeng ki sam jangi kham tam ha jinga dei shikurem hendrai hangning yo iru ba ka bo jang jing duai kala ban pen kata ban pen bha byang ya shibun ki jing sni te paralok na skwa ban ong happy kan mau ban bo barbor yu blai hakmat kham tam ha jing dei hi samla ne jing dei shikurem ha jing im jong phiru bat pin syam ba pin la ban yakun ya shibun ki jing e ba ding pen kyang ki padan ha jing dei jong phi ban wala da phim yo menta ru ndai klampep ken dan be hi pat
kilat ki lenti ki ban play nak menta ke jingba ke jongpi. Te paralog para jor ku play shibun epi baro ke bla page ko digan ka videos ngobha wat klet ban like bat sa share sha ki way bat khamta me sa subscribe ikan ka channel ku play shibun.